Ipriang subay pi siya kani kisnong sawar kabaran hapa Mauken Row constituency. But haka ni kisnong ngidon ya ka dorbar jong kikina. Soralin juga soralin syuting ngapat kum kesorbar nagadun pad narib Nadal kerjang ibinda syuting ngabat kum I sekretari cong idon bar narib. Ngadon haka ni kisnong kabagi kar kisnong sawar kabaran hapa Mauken Row constituency. Bat kumba pitip hi mentang sngi kata baki on World Environment Day lan ni ta sngi na mentang mai mariang. Bat na do menem step kala don ka jinga thung ding ka jinga pen khu ki saudong ki saukun. Bat haka ni kisnong ka ba ipla ka long ba ka don ka ni ka dorbar jo ki knaret kata ka baki pelong ka dorbar man lang ubnai baki nya krani ki mat ki ba per ki ba kuthop ka ya ka jing le khu ya snong na thau. Te ka ba itnat ka long ba hakum ka ni ka sngi ki ni ki na ke kumba phi hadian jangal bat chibun ngur ki dan hagi school ba per ki badan South League school hakan kisnong kile ya mi lang ha jo ka por bakin ya let thung ding hakan kisnong bro ka wei bat ya uni uding ki tenrai ba ki sembai ding la yarap da ka nesfas ba ki la yo ru na ka Botanical Survey of India banwan ra shne jaka banthung ya kita ki ding ki siet ki ba ki la na wei bna shwei pat ba ki la ban sumari ki bat penne pensai ki khnang ba kani kisnong kalong kisnong ka bru spa ka bai dei bat ka mai mariang ti nang ni khmat nya pet ke kita ki kam ki ba kini kena kina yang le bat ke kata ka senjam dan diga jingki klik ka bakasnong hi bro ka we ka shim ban pinslor ka diga jing shim ta preng ji kena las kam slam ka dorbar kena chongi hang ni ka las dang te las dang da I we riurang ba te kala yaj bham swa kane ka dorbar kena la penjaj man la benai ki la penjaj ka competition na benta kena rit ha ka ban ai jing keren ban ai ka drawing competition kum tu te ski na ka dau ba ngisya ne ha ki we te ita namar isa silong te imla su ban wan man lau benai te na du ba ka dorbar snong kala IT hakikatu kan ni kiri urang ba menta kan ni ka dorbar kena kala sedang biang banjai chakmat kat kum ka cing penyat ke senang te kitu ki ba dunai khat prasnem ki de ban sim bentah ka dorbar senang te kane ka dorbar kena ka cing temu congka ka long ba ngin hikai kena kumno bakin saindur ya ka lawe ha ka keren ka kena ha ka saindur na ka bentah ka lawe ka khoi ka suba bentah tar ba kham tubin tu nai ba ya am dar bakat unai Nadu bang dangri doong ni la don bet kene kacing trailang te long kacing trailang kacing ya mi lang haba don kanu ka kam la ne ka bang imut ban le hasnong ken long swa bang don menta bat kene klub man swa por ba dang don ita i baju thank you te ngila don kata ka dorbar kena arit kum tomo te nadu ko to ko poru ho ngala don bentahi kumut nadu ka to hi ko porong la hikai be jingi mo nadu bang darit kum to ya kata ka ting trailang ya kecingkit khle ya ka senong ka thau e kum to kumut ngala don benta be te hakikam baye dei ber ka senong Sisien si benai lum dorbar dadon ka kam bekerkie ni lum bej I kom merisha bak mi bat ki youth club ki samna youth club ki wan pej ki acing hikai ni sepang ka buram ka akor sepang ka cingkang ya ni ubnai kasi kat lungut kala ki dekat pi dan hakan ka dorbar ki kan belum ki dekat ki barok ki badan ka dorbar sana sis pak sampel man bangan long ya lang ngasat pule ya ki kamang ladap le hau mention hau mulai beladap ngasa lum kertang ya ki kena ki bawan dia lang ya lum plastik tengi ya thung ding te don bangi le kai football te ki temu ba kin long ki ba ndagila sai ndagila bagilong slur Nadu balas dang hi ka nespas ban trelang makan kasnong telumba entuki terus nem bala lej mo teki brio ni ginong rep kilas dang ban sungthu ban sedang ban mo ban wan chanika rukom rep tenrai menta ban yada ya kini ki mo
ke rukam rep ban seluruh ki nong rep anep sinong ban rep tenrai nang ta pada ban penek pensa ki sembai la jong mo nang ta pada Juru ban penek pensa ka memang yang lembag ini ki FAO project mo kebangi la le tinggi la ngau don kata kajing ngau mo so kemen ban tip bagi don gini ke dorbar khana te lembag ni ka jing don jong kini pada ngila sedang ban trei pada ban mo ban penseluri kini ki dorbar khana ban trei lang ba kenes fas hakum kini ki mo kini ki program ba per kum long benta ka singiru ban thong dieng di tu di rendong uba ki ong ba udeu doi ken bat pada pang basitom ki khmat ai pang khmat ki la ban terlihat di uni ki la ban hoi sui sakin sa pendai hak khmat pada ti uni ki ong ba long endangered la ni utau ba la kham duna kai la kham du jaj ti kan di snang pada ki la ele kum ki la wan ra kan yun bikin yo thung khnang ba un kham undang roi kan ya ka pos koi pat Kani ka kacing ya don simentalang kacing ya teli nadu ki kentai hadu ki rangba hadu ki samla hadu ki khna khlung ka kadai bin adu manchwa namar kanu ko kam hik ba yong long telun ban long bayar ti ka syong ha kacing penyai ke dorbar snong namar sisen babiang ka dorbar snong man penyai ban aibor ban aikam ban pen ngobhai snong ka thau long ka yai renti ben ka nengkong kacing thmu ko long ba ban long lidar ha snong thau namar ba kumbang itip aki khna ki dai ki lawai jong ka snong ka thau ma namar ba ngi ong ba klem dahi kai lupai ki khna na du dang rit kumno ka sandur sendar jong ka snong na du ai put usam jong ka snong kumno ban thungi gi ding kumno ban bu sembai telong hakacuk hilai ba menta dai ka kacuk cinang cing stat ba ki bri ku ya ba ya ka pule puthi te buan ki khna mo long kacing seir ke long ba ki khna da pule na snong klik pule sabar la dangin penslo na du snong ba kin man phai biang sa snong kin sa kut chato kin wat kam chato kim chu kim ye chu ya ka snong kane ka dorbar khna pat ka nengkong ka dai ke leadership ma bakin long lidar ka ba pat bakin ye ka snong la chong ma da ka bangi hikai kumno banya chan bat ka mai mariang kum ye chan bat ka khndo ko siap ma bakin tip yo put usam na du na ai kut ka sinang hadu ai kamtakan ngi hikai lo na dong sedong kan panang ta kacing mutong ubenai ro long wan khot ya ki kini ki riu temen mo ki banang man batai namar ba man ta da pipet ki kot ki sla de parang bat kim hikai ki tib betang panai ningkong hadu benai bakat ar kim tib u kalalang kot rempang lober kim tib kita barok khot ngi la hikai ka dorbar na kumut ayu kalalang kot kumut ayu rempang kumut ayu no pra kumut ayu ulber kumut ayu risau barok khot ngi la don rut hari register yang kita ki kena teking tmui gane ke dorbar ban yalum gane kini kena long kiba suthu ba kiba syai akan bala yok meeting menemo ba yok tikai min syua kini kena kat po yalong kan ke dorbar dayawan jong phi benabar kumto fa kren su set kumto no ketian kato kucing no temen ta pa ki kena kren la kren bet kumto la kham syai kilong slur daya persangnya nya mtu sa ka sor sanoi kini kena ki khamai kai saudara tu la slur ha ban keren kum ki ai ki yarap su kedor barang bak su aibor su ai ka bor ban kini ki kena ban yetre kino ki kam kai kini ki thung dieng kai kini pun coach nong su ai ka bor kumto kicing yarap tang kita ina kedor bar ki su ai men siem ba por ba ya pen pau kan ba kedor bar kena etre kata kam ki su ya ai siem ya ai ku belai kumto kan kesnem la kham slem tela sangai kisen la sangai sausnem mo la snem sausnem kumto te menta kan arsnem la ya sedang biang te tula la ya siang la kham slem hai la bun ki saudar kena gumen suam talai kon yok telut kito te la sangai biang te ya pen imbiang ikan menta Shibun
ayok sngau ya ke jingkren jong ki katu kat ningut ki dekot jong kan ke snong kata ke snong sawar kabadon hapo Mauken Row constituency bat ngila tip ru ba ling ba ke jing ai mensim jong kan nesfas kani ke snong kata ke bentuk ke dorba jong ki rangba ke senglong kemi kita ki youth club lani ki kenhun jong ki samla bat ke dorbar jong ki kena ki trei lang kumno banwan ra ya ka khoi ya ka jing khoi ka jing subah kan ke snong bada ka juk ko poru kumno bakin la ban pinslur ki kena bakin long kum kita ki nong yalam bat kum kita ki kalawe ke ba pernai nak benta kan ni ka ri ba ka jai ben riu ka jongi tingi kermen ba hakum kan ni ka sngi kata ka World Environment Day ngin shim ya kata ke jingkit kli haman uwei pa uwei unong shong snong jong kani ka briu nyau trap ka iet ke jongi bangin long kita ki briu ki bari besumar ya kani ka mei mariang ke jongi but ki ban sumar ru ya kariti ke dustur ke jongi tingi ai kublai sa shi sin pat ikitu papet ya kani ka program ngade ban ke mauri nak benta forefront media